kane ka Mass Bakhuid ngin sa duwai na ka bynta i Wostarning Marbaniang, ban ïoh jingkoit na jingpang cancer, na ka bynta Lavinia Paka Ryndong, namar sngi kha jingdap snem sngi kha jong i, bad kumjuh ruh namar sngi kha i Deibanker Kharbani bad Adelia Kharbani, ba kin sa thoh ïa ka exam jong ki. Shim jingrwai sang Mass Bakhuid nombar 339. 339. Kumba leit ka skei shawa, ïa wan sha me ko Pa, ïa wan ngi sliang ïa me, umpohliew jong ka jingbha, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingïeit, la jingshakri. Ha lynti jingim pyrthei, nga da ïam shitom shyrkhei, don ba ïeit bad ïarkhie beiñ, ha ei sha u don U Blei, sha duwan jong me ko Trai, nga wanrah la jingkhuslai, men sa ñiad u mat jong nga, Trai kai sa ryngkat bad nga. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka por kaba u la ai ha ngi ban don baduh, ban sngewnguh ïa u, ban ïeit ïa u. Ai ba U Jisu u nang shim tip pura ïa ka jingangnud jong ngi, u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, u nang pynshlei ïa ngi da ka bor jong u, da ka jingisynei ka jong u. Ngi nang aiti ha U Jisu ïa baroh ki jingim jong ngi, ïa ki jingangnud jong ngi baroh, ba u nang ïalam lynti ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Ngi nang pan map na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka jingisynei ka jong me. Ngi la pynsngewsih ïa me. Ngi la jngai noh na me bunsien ha kaba isih ïa ki nongshun jong ngi, da kaba ïakajia bad kiwei, ha kaba ïapher jingmut bad kiwei, da ka ktien ka thylliej. Map ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba sngew jynjar ha ka jingim jong ki, kiba thiah ha ki hospital, kiba thiah ha ki ICU. Ba ka bor Jisu kan nang paw ha ki lyngba ka Ïukharist bakhuid. Ko Blei, ko jingkhlaiñ jong kiba kyrmen ha me, to sngap isynei ïa ka jingngud jingnam jong ngi. Bad namar ba khlem ma me ka jingtlot briew kaba lam sha ka jingïap kam lah ban leh ei ei. To ai ha ngi barabor ïa ka jingïarap jong ka jingaiei jong me, ba da kaba ngi im sngi ïa ki hukum jong me, ngin lah pynsngewbha ïa me ha ka mon bad ha ka kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab banyngkong jong ki Syiem. Hadien ka jingïap u Nabot, ka ktien U Trai ka la wan ha u Elijah u nong Tisbi, ka ong, ïeng joit, leit ïakynduh ïa u Ahab u syiem ka Israel, uba don ha Samaria, ha khmih, u don ha ka bri sohwaiñ u Nabot, sha kaba u leit ban dakhol, bad phin ong ha u, U Trai u ong kumne, hato phi la pynïap bad phi la kurup ruh? Nangta phin ong ha u, U Trai u ong kumne, ha kata ka jaka ba ki ksew ki la jliah ïa ka snam u Nabot, ki ksew kin sa jliah ïa ka snam jong phi ruh. U Ahab u la ong ha u Elijah, phi la shem ïa nga mo ko nongshun jong nga? U la jubab, hooid nga la shem ïa phi, namar phi la die ïa lade ban leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai. Ha khmih, ngan pynngat ïa kaba sniew halor jong phi. Ngan sah sarlin ïa phi, ngan sa pynduh khoit na ka ïing u Ahab ïa u kynja shynrang baroh ha Israel, la u mraw ne uba laitluid. Ngan sa pynlong ïa ka ïing jong phi kum ka ïing u Jeroboam u khun u Nebat, bad kum ïa ka ïing u Baasha u khun u Ahijah. Namar ka jingbitar sha kaba phi la kyntuid ïa nga, bad namar ba phi la pynlong ïa u Israel ban leh pop. Bad shaphang ka Jezebel, U Trai u la ong ruh, ki ksew kin sa bam ïa ka Jezebel hapoh ki pud jong ka Jezreel. Uno uno uba dei jong u Ahab uba ïap hapoh shnong, ki ksew kin sa bam ïa u. Bad uno uno uba dei jong u bad uba ïap ha ki lum ha wah, ki sim ka suiñ kin sa bam ïa u. Ym pat ju don uba die ïa lade khnang ban leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai kumba la leh u Ahab, ïa kaba ka Jezebel ka tnga jong u ka la kynshoit. U la leh sang tyngeh da kaba bud ïa ki blei thaw, kumba la leh ki nong Amor, ïa kiba U Trai u la beh krad ha khmat ki Israel. Te haba u Ahab u la ïohsngew ïa kane ka ktien, u la kat ïa la ki jaiñ, u la kup da ka jaiñ byrni ha ka met jong u, bad u la shah jingit, bad u la thiah ha ka jaiñ byrni, bad u la ïaid la ïeng da kaba leh diaw. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u Elijah u nong Tisbi, ka ong, Phi la ïohi ba kumno u Ahab u la pynrit ïa lade ha khmat jong nga. Namar u la pynrit ïa lade ha khmat jong nga, ngan ym pynngat ha u ïa kaba sniew, katba u dang im, hynrei ha ka sngi u khun jong u, ngan sa pynngat ïa kaba sniew halor ka ïing ka sem jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 51, nombar 738. 738. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Isynei ïa nga Blei katkum jingbha ka jong me. Pop jong nga pyndam ha jingsbun ïeit jong me. Sait noh ka sang jong nga ïa nga, sait khuid shuh shuh. Pop jong nga nga phla ka ïai don khmat jong nga. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ïa me, ïa me ko Trai nga la leh pop la leh sang. Nga la pynsngewsih sat ïa me Trai Kynrad. Naduh ba pun ïa nga Kynrad nga long tang nongpop. Ha ka pop la ka sop ha ka jingbymhok. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Namar me ïeit ko Trai ïa ka jingkhuid ka dohnud, to hikai ïa nga jingmaïa ka jingstad. Synreit da u hisop bad yn pynkhuid phar ïa nga. Sait ïa nga Trai ngan kham leh ïa ka ïoh. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. U Blei uba don ha U Khrist u la pynïasuk ïa ka pyrthei ïa lade. Bad u la pynkhamti ka khubor jong ka jingpynïasuk ha ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong, phin ïeit ïa la u para marjan, bad phin isih ïa u nongshun jong phi. Nga pat nga ong ha phi, To ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to duwai na ka bynta kito kiba leh beiñ ïa phi. Kumta ba phin dup long ki khun jong u Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha kumjuh. Bad u pynhap ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bym hok. Namar lada phi ïeit tang ïa ki briew kiba ïeit ïa phi, phi ïoh bainong aïu? Hato wat ki nonglum khajna kim leh kajuh? Bad lada phi khublei tang ïa la ki para, hato phi la leh ei ei kaba kham pher ban ïa kiwei? Hato wat ki Jentil kim leh kajuh? Phi dei namar kata ban long kiba janai, kumba u Kpa bneng jong phi u long uba janai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi ban long kiba janai. Ba janai kumno? Ym dei kiba janai kum ka pyrthei. Lehse ha ka pyrthei, katba ngi dang im bad ki hynmen ki para, bad ki paralok, bad ki para briew, ngi lah ban ïohi bun ki briew ngi pyrkhat ba ki long kiba janai. Lehse ngi bud nuksa jong ki briew ba im sawdong jong ngi. Lehse ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ngi don bun ki role model. Role model. Ha kane ka juk khamtam lei lei, ngi don bun ki khun samla, ki bud bun ki heroes bad ki heroines ha ka jingim jong ki. Ki bud tneng ïa ka rukom im jong ki. Ki buh ïa ki hairstyle katkum kumba ki leh ma ki. Lehse ki phong jaiñ ne ki thied jaiñ kumba phong ma ki. Don bun ki briew ki bud ïa kum kine ki briew ba long nuksa jingim jong ki. Khamtam lei lei ha kane ka por katba nang ïaid ïa ka World Cup, don bun ki khynnah samla kiba peit miet ban peit ïa ki jingïalehkai jong kita ki role model jong ki kiba ïalehkai. Kam lei lei ïa ki, wat lada ka long ka shiteng synñia ne por step. Ki pynlut ïa ka por jong ki. Namar ki ïeit ïa kum kita ki nongïalehkai jong ki, bad ki bud nuksa jingim jong ki, ki kyrshan ïa ki, wat lada kim ïoh ei ei ruh ha ka jingim jong ki, namar ki ïoh da ki euros, kum ka jingsiew. Hynrei ma ngi pat ngim ïoh ei ei, hynrei ngi don kata ka jingïeit palat ïa ki. Ngi kheiñ kordor ïa ki. Bad ngi sdang ban im. Ha kajuh ka dur don ki nongrwai, don kiba act film, don bun ki jait ki briew kiba ngi pynlong role model ha ka jingim jong ki. Bad ngi pyrshang ban im kumba im ma ki. Kane ka long ka rukom bun na pdeng jong ngi im. Wat ha ka jingim mynsiem jong ngi ruh, lehse ngi pynlong kumne. Ngi bud ïa ki briew ba im bha, ngi pyrkhat ki long ba bha shisha, te ngi pyrshang ban bud ïa ki. Hynrei U Jisu pat um shym la ai ïano ïano ha ka pyrthei ba ngin bud nuksa ban long kiba janai. U Jisu um shym la kdew ïa ki apostol da kaba ong to long kiba janai kum kine ki apostol. U Jisu um shym la kdew wat ïa ka kmie jong u ban ong ïa ngi to long kiba janai kum ka Maria Theisotti. Hynrei U Jisu u la ong kumno ïa ngi, to long kiba janai kumba U Kpa bneng jong nga u long ba janai. Kaba mut, lada ngi don ka jingthrang ha ka jingim jong ngi ban im janai ha ka jingim jong ngi, ngi don tang kawei ka nuksa ha khmat jong ngi, ka long U Kpa bneng. U Jisu u bud ïa noh ban long uba janai. U Jisu u bud ïa u Pa jong u. Na kata ka daw u Jisu u la hikai ïa ngi ruh ban duwai, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Ngi khot kyrpad ïa ka burom jong u Pa halor jong ngi. Ngi khot kyrpad ïa ka jinglong jong u Pa halor jong ngi. Ngi khot kyrpad ïa ka jingïeit jong u Pa halor jong ngi. Khnang ba ngin dup lah ban long kiba janai. Hynrei ka jingma jong kane ka pyrthei ka long, ngi don bun ki nuksa ha kane ka pyrthei kaba ngi bud tynneng. Bad namar ba ngi bud tynneng ïa ka nuksa jong kane ka pyrthei, ngim ju kylla long kiba janai. Lehse ki para briew ki ïanujor iwei bad iwei pat ba ong, nga long kham pher shibun ban ïa uta. Nga long kaba kham pher ban ïa kata. Nga im kham janai ban ïa uta ne kata, bad ngi sngewhun jrut ha ka jingim mynsiem jong ngi. Bun ki briew ha ka jingim mynsiem jong ki, ki sngewhun ïa lade kumne, da kaba ong, ka jingim jong nga ka long kham bha shibun ban ïa kiwei. Bad ki sdang ban kynnoh ruh ïa kiwei. Ki sdang ban kren tad burom ruh ïa kiwei. Ki pynlong nongshun ruh ïa kiwei. Namar balei? Katkum ka jingpeit jong ki, ki briew kiba sawdong jong ki, kim ju khot kata ka kyrdan, kim ju khot bor ha kata ka kyrdan, te ngi kheiñ poh ïa kiwei. Namar ba ngi peit sawdong. U Jisu pat u ong kumno? Wat nym pynïanujor ïa lade bad no bad no, lait tang u Pa uba ha bneng u long uba janai. Kaba mut, lada mano mano ha ka jingim jong ngi ba ki kwah ban im ïa ka jingim kaba khuid, ngi dei ban leh kumno? Ngi dei ban phai sha u Pa ba ngin dup ïoh ka jingaiei ban long kiba janai. Kane ka long ka jingdak ka shin jong ki briew ba la heh ba la san ha ka jingim mynsiem. Kumno ngi lah ban ong uta u briew ne kata ka briew ki long kiba janai? Lada ki im ryngkat bad u Pa. Lada ki ïeit shitrhem ïa u Pa. Mynta, na ka bynta jong ngi ban ïeit shitrhem ïa u Pa, ngi don ha khmat jong ngi u Jisu. Namar u Jisu u kylla long uba janai, namar u la kohnguh ïa u Pa. Kat kiba kohnguh ïa u Pa, kin ïoh ïa ka jingim ba janai. Dei na kata ka daw u Jisu u ong, ïeit ïa ki nongshun jong phi. Duwai na ka bynta ki nongshun jong phi. Bad pyrshang ban leh ei ei kaba kham kyrpang ha kane ka bynta jong ka jingim jong ngi. Kumno ngi lah ban ïeit ïa ki nongshun jong ngi? Kumno ngi lah ban duwai na ka bynta ki nongshun jong ngi? Tang lada ngi kylla long kum u Pa. Lada ngi don ka dohnud u Pa, Patris Corde, dohnud jong u Pa, heart of the Father, ngi lah ban long kiba janai. Te na kata ka daw, ha une u bnai ngi don ruh ka dohnud ba khuid tam u Jisu, ngi duwai. Balei? Ha kaba jan bad ka dohnud jong u Jisu, ngi dang ïoh ïa ka dohnud jong u Pa ha ka jingim jong ngi. Da kaba ïeit ïa u Jisu, da kaba leh riewblei ïa ka dohnud jong u Jisu, ngi kylla long kiba janai, ngi ruh ngi duwai. Ai ha nga kata ka dohnud kaba janai, namar kumno ka dohnud jong u Jisu ka long kaba janai, namar u la bud ïa u Pa u long uba janai. Ngi lah ban ïohi ha ka pyrthei, wat ha ka ri India jong ngi. Don kiba im ïa kane ka jinglong kaba janai. Ngi tip ïa ka jingpynïap ïa u Graham Staines ha Orissa, bun bun snem shuwa. Bad haba ka Gladys Staines, ka lok jong u, ka la im ïa ka jingim bad U Blei, ka la ong, nga map ïa u nongpynïap, u nongleh sniew jong u lok jong nga bad ki khun arngut jong nga. Ka la lah ban map ïa kiwei. Ka la lah ban map wat ïa uta u briew u la long ka daw ban pynïap arngut ki khun jong ka bad u lok jong ka. Ha kajuh ka dur ngi don Blessed Rani Maria, ka Rani Maria ba la kyrkhu. U Saman Singh u la pynïap ïa ka Rani Maria da kaba dung tari ïa ka da bun sien. Bad kaei kaba la jia, ka para jong Sister Rani Maria ka la leit sha ka patok, bad ha ka sngi burom jong ka Rakhi jong ki Hindu, ka la leit teh ïa ka Rakhi ha ka kti jong u Saman Singh, bad ka la pynlong ïa u kum u hynmen jong ka para jong ka. Bad ynda u la lait na ka patok, u la leit sha ka ïing jong ka Rani Maria, bad ka la ïakynduh ïa ka kmie ba la tymmen jong ka Rani Maria, bad ka kmie jong ka Rani Maria ka la pynlong ïa u u khun la jong. Naduh kata ka por ka kmie ka ong, ko Saman Singh, phi long u khun jong nga. Kaei kaba la jia ha kine ki jingjia? Kaei kaba la pynlong ïa ka para jong Rani Maria ban leit ban teh ïa ka Rakhi ha ka kti jong u, ban kheiñ ïa u kum u hynmen jong ka? Kaei kaba pynlong ïa ka kmie jong u, jong ka Rani Maria ba la kyrkhu, ban pdiang bad pynïam bad doh ïa u Saman Singh uba long nongpynïap jong ka khun la jong? Kane ka long ka dak ka shin jong ka jingjanai. Kane ka long ka jingmut kaba u Jisu u ong, ïeit ïa ki nongshun jong phi, duwai na ka bynta ki nongshun jong phi. Naduh kata ka por u Saman Singh, u nongpynïap jong ka Rani Maria ba la kyrkhu, u kylla long u khun jong kata ka ïing ka sem, hynmen jong kata ka ïing ka sem, para jong kata ka ïing ka sem, kumba la leh ïa ka Gladys Tate. Ko hynmen ko para, haba ngi ïohsngew kum kine ki kyntien, ngi ong mano ba lah ban im kumne. Hynrei ngi don ha khmat jong ngi, wat ha ka ri India jong ngi, ka nuksa kiba kdew ïa ngi, ngi lah ban im ïa ka jingim ba janai. Ngi lah ban map ïa ki briew. Lehse ngi ngim donkam haduh katne ban map. Lehse don kiba kren beiñ ïa ngi, don kiba leh sniew ïa ngi. Hynrei kine ki briew kiba map ïa ki briew kiba pynïap ïa ki, kane ka long kaba kham jur ka shitrhem ka jingïeit. Te na kata ka daw ngi donkam jingim bad u Jisu. Ngi donkam ban duwai. Ngi donkam ban pyndem ïa lade. Ngi dei ban kyntiew ïa u Jisu. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid da kaba ïoh nuksa na kum kine ki briew kiba la im ïa kane ka gospel ha ka jingim jong ki. Bad ngi ruh ngi duwai, Jisu ïarap ïa nga ban long kiba janai, ban kyntiew ïa ka gospel man ka sngi ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ma ngi ruh ngin ïoh bor ban im ïa ka jingim ba janai, ba ngin long ki Khristan kiba janai kumba U Kpa baneng u long uba janai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng bad phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 375. 375. Ha ka pliang lem bad u kpu ïa la dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha kine ki jingtyrwa kiba ngi la wanrah mynta, me bsah da ka jingbam bad me pynthymmai da ka sakramen ïa ki jingdonkam kiba ar syrtap jong ka jaitbynriew. To ai ngi kyrpad ba ka jingbsah kaba ki ai kan ïai don na ka bynta jong ngi la ha ka met ne ha ka mynsiem. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba lyngba ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid, ïa uba U Kpa u phah halor jong ngi halor kane ka jingtyrwa, ngi ruh ngin nang ïoh ïa ka jinglong kaba janai halor baroh ki jingduna ka jingtlot jong ngi. Lehse katba ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ngi don bun ki jingthut, lehse ngi ïadom ïabitar, ngim ju ïakren bad ki para, ki hynmen, ka lok, u lok bad ki khun ki kti. Lehse ngi don bun ki jingeh. Sha kita ki jingeh jong ngi baroh ngi khot kyrpad ïa ka jinglong khuid, jinglong janai jong U Kpa, u long U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ki rukom mynta la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong. To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u khun, bad ngi die da kane ka kuri. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa Bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong kane ka retreat center. Ngi duwai na ka bynta ki program baroh kaba ngin sa don ha u bnai ban wan, bad kham kyrpang na ka bynta ka retreat jong ki nongtrei balang. Ngi duwai ba bun ki rangbah balang bad ki nonghikai bad ki nongkitkam kiba buh ïa dikis kin wan shim bynta ha kane ka retreat, ba kin dup ïoh ban long ki nongïalam kiba shitrhem ban pynkhih im ïa ki paid jong ki balang shnong jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. kuri jong nga. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit shitrhem ïa me. Ngi kwah ban long kiba janai kumba u Kpa bneng jong me u long uba janai. Jisu, me long uba janai bad me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha kane ka communion bakhuid. Pynlong ïa ngi kiba janai kiba khuid, kiba ïeit shitrhem ïa me, ba jngai na ka pop, ba ïeit ïa ki nongshun jong ngi, ba duwai na ka bynta ki nongshun jong ngi, ba leh isynei ïa kiba tlot bor, ba kyntiew ïa kiwei. Jisu, shim dih pura baroh ki hynmen ki para sawdong jong ngi. Ngi aiti ha me ïa ki hynmen ki para ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi don bun jait ki jingtud, ki jingwit, ban kren, ban khanna, ban ïakdup ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi isih ïa kiwei, bunsien ngi pynjot ïa ki ïing ki sem jong ngi, ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkoit pynkhia ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba shim bynta ha kane ka Mass online. Sngap isynei ka jingduwai jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi na ka bynta kita kiba tlot bor, na ka bynta ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam, na ka bynta kiba thiah ha ki ICU. Jisu, pynkoit pynkhia ïa ngi baroh, pynshlei ïa ngi baroh, pyllait lut ïa ngi baroh, leh kam pynlah halor jong ngi ha kane ka Eucharist bakhuid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, la, la, la. Haleluia, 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 la, la, la. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, la, la, la. Haleluia, la, la, la. Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Kumba kane ka jingpdiang ïa ka communion bakhuid jong me ko Trai, ka pyni lypa ïa ka jingïatylli jong ki ringeit jong me ha me. Kumta ruh, to ai ba kan pynmih ïa u soh jong ka jingïatylli ha ka balang jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga la kwah ban pynthymmai ba pynkynmaw ïa phi shaphang ka retreat, Moses Retreat kaba ngi ai kyrteng na ka bynta ki nongïalam baroh jong ka balang. Bad ki nongbud rangbah balang, ki katekis, ki nonghikai, bad ki nongtrei balang na pdeng ki seng bapher bapher, na pdeng kiba kit ïa ki jingïalam ha ki sub district bapher bapher, kat kiba kwah ban ïohmad ïa kane ka jingkyrkhu Jisu. Haba ngi shim bynta ha kane ka retreat, kan ïarap shibun ïa phi ki nongïalam, kumno ban ïalam, kumno ban ai jinghikai ïa ki bangeit, bad kumjuh ruh kumno kumba u Moses u ïohmad ïa ka jingkyrkhu, ngi ruh ngi lah ban ïohmad jingkyrkhu ban ïalam ïa u paid. Don bun ki nongïalam ki sngew kulmar kumno ban sneng, ban kraw, ban kyntu, ban kyntiew ïa ka balang. Don bun ki rangbah balang ki khuslai. Te nga kyntu ïa phi ban wan shim bynta ha kane ka retreat. Sngewbha kynmaw ïa kane ka retreat ha ka taïew ba lai jong u bnai July, naduh sngi Thohdieng janmiet haduh sngi U Trai janmiet, ngi don kane ka retreat, ka retreat lai sngi. Sngewbha pyntip ïa kiwei, pynshlur ïa kiwei ban wan kane ka retreat, bad kane ka long shisha ka jingmyntoi ïa ki nongïalam. Namar haba phi wan sha ka retreat center kumne, pynsaïohmad jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid. Bad ngi kynñiah ïa kane ka Mass na kane ka retreat hall, bad U Jisu un sa kyrkhu ïa phi lada phi wan shim bynta kane ka retreat, bad phi kum nongïalam phin ym duh jingkyrmen lada phi wan na ka bynta kane ka retreat. Kito kiba ïohsngew ïa kane, sngewbha share lem bad ki hynmen ki para jong phi ki long nongïalam, khnang ba kin ïoh mynsiem ban wan. Sngewbha buh jingthmu ruh ban duwai na ka bynta ki nongïalam jong ngi ha ka Ri Khasi Hills, ba ka balang kan roi stet da ka jingaiei bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kane ka long ka jingkyrpad jong nga ïa phi baroh ban wan shim bynta ha kane ka retreat, bad sdang ban register ruh kito kiba don kata ka jingkwah shisha ban long nongïalam ba shitrhem kum u Moses, sa wan ban shim bynta ha kane ka retreat. Nambar 149. Ko dohnud ba shlei jingïeit, sngap to sngap ïa ngi ki khun, teng eriong ki jingpynshoi, Trai Jisu isynei. Ai ngin shongthait ha dohnud jong me, bad ngi to sa, ko Nongpynim, ko Trai to sngap, sngap isynei. Ko dohnud Blei, u pynliew jingim. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.